sngap kumno ong Lionel Messi ya ka jing no jong ya ukupa jong haba Lionel Messi la no ya ukupa jong boleh jak na ke social media la kumba kato kanesni hendai men kamiet Messi ula post aka official account jong ya ki kentin ki basngausen ki ba Messi ula pynpaw aka official account jong da ka ba pynpaw da ka ba ong ngam sim lala pan mudur pa pila ino yangi pot ula pynpaw ru pa Messi sim lala pan mudur lane perkat pa sim la yo shu ya ka por ponya kren pania syongkai pania tu Khana kumba ujule hakipor ki ba ukpa udon bat Messi ula pynpaw ru ba hakane ka World Cup ka baldep de na ka daw ka ba ukpa jung ukwai Messi ponya lekai hakane ka FIFA World Cup Andre Shwaban sedang ka FIFA World Cup ka jingpang hakamer ju ukpa jung Messi kala nangjur pat kumta ukpa jung Messi hakasin ka benikong sim lala paniadon benta pot Messi haka FIFA World Cup pat Messi ula pynpaw ru ba dei ka kemi jung ka ba ong ya pa ukpa jung senang jam suki patkin salet pej patlet saki ya ka jingil kai Lionel Messi pat Messi ula pynpaw ru da ka ba ong pa ikerman pengin poi hadu ka final pa pila penwan pej penwan saki ya ka jingil kai final jungi perhaman bakut ka jingil kai Messi ujupa ka message sya ukupa jong pat Messi ula pynpaw ru ba da ka ba ong ba ula kunting panpoi hadu ka final pa khanang ba ukpa jong ula penwan pej penwan saki haka final hendai ka jingpang haka met jong kala nangjur bat Messi ula pynpaw ru ba haka final Messi ula kunting pat ula kwa pan yok khur ya ka nam job panwan ra ya ka trofi pan pen sya ukpa jong hendai Messi ula pynpaw pa ka kejat jong pat ka met jong kam syam la ai bor syu pat syam la syu panilai kai baha haka final wadla Messi lia kunting pan push beyond the limit hendai ka met jong kam syam la ai lat ya bat Messi ula pynpaw ru ba wadla kim syam la ban job ya ka ne ka World Cup ka baladap hendai pynpaw pakalong ka jingkman paman la ka game pakiyelek kai da ka jingkman pat haka bakadu Messi ula pynpaw da ka baong ngam tip syu kumno ngan penyaj ya ka jing im jonga nang ne syakmat bat ula pynpaw ru ba ula penlut ya ka jing im jong tang banilek kai football pat menta ula kendu cibun ki jing namar ka jing du no jong ya ukpa jong bat menta ngam sim la tip syu ya ka jing im jonga pa hadu katno ngan poi jingai klang pa jing don kat jong pi haka jing im jonga namar ukpa jong Messi la don ringkat batu nadu basdang ka jing im jong kum uta orang lekai football hadu kine kisngi kiba menta bat Messi ula pynpaw ru ba udang don satang kato kat nesnem ka bor jong panilai kai football pot la pynpaw ru ba balai ukpa jong syam lala syu pan abya pakila pan pendap ringkat ya ka jing im jong kum uta orang lekai football pat haka bakadu Messi ula pynpaw ya ka jing jong ukupa pada ka jing koridor jong ka jing don jong ukupa jong ringkat pat ka jing im jong Lionel Messi te paralog kine ken kidai kita kikentin sung ki basngausen pat sngau mulung ki ba Messi pynpaw da ka ba post hak official account jong panila pan sngau tu ba Messi pan slam syu pu nu syong that no na ka football namar ula pynpaw po udon sa tangkat to kan snam pun pen kutno ya ka jing im jong kum uta orang lekai football te paralog menta kas ni tang kine ki video ki bakendiat kublei shibun